Kinoilam ka North Eastern Hill University Teachers Association Nihuta, haringkat ka North Eastern Hill University Students Union Nihusa, hakakat artari kukulalingkat araja apun rio, kilalit banyak kendo yo ba lakmen rumboy Menteri Ubadi Kemiya katanat puli putih banyak keren halor ke kendrum kendram, ke bedang beteng hakate ke skol ba. Habakran sikilat pathai kubor na kalyang Professor Lakhon Kama u President kan Nihuta ulaong. Bo Professor Prabha Shankar Shukla u Vice Chancellor katay ka skulba, u shimbet ye katulap watla umdan satya ha katay ka skulba menta la sauspa sngitam. Nalor kata ulaong ru baga jingbom don kinong penyat ye katay ka skulba menta kabut jingye shibun ye karukam trekam jongka, ha ka ba ulaong bakat kum ka statute jong ka Nihu, ka pro Vice Chancellor jong ka Nihu Tura Campus, kan hap ban shimti ye ka kam u Vice Chancellor, namar ka jingbom don u Vice Chancellor Henry Kamtre Satya bat ka niru kabut jingye yaki. Nakalyang uba lakmen rumboy ulaong boon sa shimkia bat ban lei halor ka ni ka kam. Yang kedua yo Minister of Education ba lakmen rumboy. Ban penpau ka jing bangi lab mentah hapon nihu namar hapon nihu ngimdon VC, ngimdon pro VC, ngimdon registrar, ngimdon finance officer, tamut mentah ngila dong ngimdon kri hapon nihu. Tamut da JIA hante ko university ngimtip mano ban ba kri. Ban pesngo ya kata ngiwan ni ba in shimkhya ya kene ka kam tam bangi la don kam acting VC hapo ka campus. Ladam de acting VC ru PVC tura hapon sini hapo ka campus ban tre ka kam jong VC namar kat kum ka statute jongi kaum belada don VC pro VC lene ka pro VC de ban tre ya ka kam jong VC ndeng kum bangilai family marak vide pro VC jong ka tura campus impen pau ka jing smo kwa jong iban wan hang ni hapo headquarter ban tre ya ka kam jong VC kata ka wara jing ini namar ka statute ko ambel lada mundon VC pro VC beden tre kam ka kam de bentre ka kam VC tamut lada ishim kumbalong pro VC mai imla ban kentat yang ni ka kam kum pro VC hapo ka headquarter namai hap tre hi ka kam chemu VC nomor VC umdan hapo station la south spa arpo arsni tik mi kwa ya kata ban pusno hawat kawan kam kongsan ya bangi pusno ba ide ban shimkhya ya kane ka kam hapo ni hu nomor Pilai ini ada ukti anda usne marja aku sound November bodan jing yakhi kena jing ya shat tangan nak taka jing huri urapon nihu hado mentayo Shukla kipat weng hak jo kapor ka inquiry committee ka report ru ka pak ngi pada penpenah ki haki pai bang ngimtip kai ka outcome jang kata ka inquiry committee ya kata ru ngila kerpa di minister ba lada kalong in shimkhya ba ka Ministry of Education ka India ban pelait no ya kata ka report pengintip ke dan kata ka report pada haju kapor ban weng sendon yo Profesor P. Shukla kumu VC jangka nihu namar mentale la south part ni umdan hapo headquarter umdan hapo ka port usam jangka Meghalaya tangba udang sim tulap thik pathik ka penpau ba ka deka jimput sab ya ka pisa jang paiba namar ka kam jamu tre higi PVC hapo Shillong shoba resign but PVC tura Rai isim ba ya katulop kumbu VC klam da don hapo ka por usam jang Meghalaya ngimte bale ka ministry ka sangap jar lese kam kwa ban shim action lene kam kwa ban wen ngimte ka ga daw rai ni kum ki na hikai kum ki non teaching staff kum ki student kum ki non functional jang ne ka jala jang ni shim khya wa ya kane ba hapo ni hu headquarter ngim don kli umdan uwair ubriu ban shim yakan no rai kham tam ba de bat ki fellowship ba de bat ki project ba de bat ki proposal jungi ban bo abade ba ki medical leave ban declare ki result ter ki kam ba de ban leman kasni ban le ya kata ka kam ni hita ki kam umdan khle apa ni ho namar PVC Shillong ke basula resign nangta shwaban resign klam chung registrar tamu ngimdon registrar ngimdon finance officer shudan by way DR bapet lang ya kata ka finance department company ka jing nadong shadong da pipet ka jing jung student ki jing jung ki nahikai ba ki non teaching staff kala poista kam tamba kini ki por yang iba ki non teaching staff jung ki bade casual dan ki contractual na hatla khatat ring mata ki padio tulak jung bunai December balai namar umdan beri hontai ban proses ya ka bill jung ki umdan beri ban approve ya kata ka pisa bar sil tulak ki Mungkin tak kata, lesa ngimtip hiru ba don pisah nem don pisah ban siu tu lagi kata ru ngimtip namar don kli apa ni kapan iba kadang up ka jing ka bakrau yang hapo ka nihu ngimtip
let's say nang ni syakmat yo mi ki jing huri hura mi ki jing yakhi nama khamtam lagi non teaching staff ki bala trish tam roshim na lara kim yo to ngintip let's say kin sange terekam lara ki sange terekam kanyat kumnu ki department jungi namar hakibun ki department ki batre de gitu gitu ki de contractual dan ki de ki bala ka outsource agency lara kim yo to let's say kim mantri kam lara mantri kam ngatai kala ambela kala kan nihu kan sadqa bet kanum la punya syakmat alor ni la ban lupa ka jing e bakhra once kini kijing lada ki staff kim don menteri ngamtip mono menteri pensngoi kita berpenyiwan kerang ni mentakasngi kat bala ngila de pensngau de minister ro bla suthu ka jing jungi atrai gun shimkhia le se hap kan badu chief minister ban ke bangila ban le hapo ka jella bar ke ngila le shadelhi atrai kini ka don arbon ta ka kamba ngila pan bhai naliang jungi ba ide ban shimkhia bai kene kam ba i mai ru lang in le kat baila kat muka bor jungi illa ban le ke bangila ban le apa jella bar ke bala ban le marka Ministry of Education Government of India kata deka cik bersang ni anak negara bangi wan kerang ni ban kedua yang tangsi provisi ula resign nado khasan tarik Disember kumabite nado tu kesini haro mentangsi ke menteri shu tegila kenbe ula resign ula ia ka kam ka jing ke ka dau bau resign ngatra ki bon ka ban ningkung bangi sutho ka jing tuklar le seno shukla nama pi haba pabashathung i kum PBC kadon kata ka jing semua ba untre kum acting VC hapo ka campus tangba iman nado ba sathung hado ka klimat ba ula resign no iman ula semua jinjar menteri kam nomor kabun ki jing tuklat sakoi ka iman naladir umpa paniating khotan bat musyukla ne bat ka ministry usok le se ban resign ngipte Dene di bai ne pe pada kum provisi ile ka kam kat kum ka statute ngatrai undon e ban wet e tangba ila rahi ban resign le se ila semua ke pelat kata ka kam PVC nama ba pihak ti ko ban ka ministry pihak ti ko bar syukla le se ismo suk ban e ka kam ban mershim ya kan e shim kya ya kan e kam ngatrai ka jing semua jumi na le association de bai i ismo suk ban resign ban shim ya kan e ka kam ka bakhya ka next step le se ka shoma ki khna shoma ki non teaching staff ni ya shom perkhat ben nomor pi shwa ban koi hakro no ka extreme step ku mangi ya mo gi kwa hi ban ya explore sha ki options kat badan gi kwa ban wat ki lat ki lenti kum no ban resolve ya kan ka problem badan sekali ladang im don lat shu tingin ya shom perkhat atrai ki khna ki shom perkhat ki non teaching staff ni ka ki shom perkhat lang kum no bangin shkambat ya mentang bidang ya cha de kene nomor ila ngat lagi kena ila yo kawan kedu yo governor ngat ila ya kawan dia kata ru mentang ila kedu yo minister education minister of state nginang wat kini kilat kilenti ba kumno benora ka sungsuk sungsang hapo kan nihu khamtam mengikwa ba dependon uwei u head hapo nihu hapo don visi pi kata di ka bakop san ya namar mentang alung ba kumbadang ya haka autopilot mode Mundon kali ngimtip lana jaya ya pun nihu iki yang no hikai lani non teaching staff lani ki student dan no emergency ngimtip mando ban shimya kata karai namar mundon beri hotai kani kapan kani de ka jing le se ka ba ka ning ko ka dau ka de jing le jong shula namar ula ko ahi ban ko ya kan nihu ula ko ba kan nihu ka de man paralysis ada sisa mata lapo sya ta ka put ngila paralyze ka university tambah ngin nak persang kumung ngia ke imbiang nomor ko ahi baka ka Central University ka barim tam apa notice ka di ko ka school ba ka wala pa nam ha hau new shukla ula penhiar kendani ka hadu kan ka kalimat ba ngil alung paralysis samta tangba ngi kum ki stakeholder le se ngimla mas ngap jarjar ngimla ba shong likti ni habia persang habia wat kilat ki kumno ngin le ke ngila ban le ban penwara be at least ni don come way who head up institute kata de kacing semua juga ya bamanta mo para beri rai kedu community semua ba don be kata kacing semua hon mo andre in ngi scam nama kuma ila kula ngi scam ba in shim kya ya kan khamtam kani kam ka bangi dan kam way kli apo kan nihu kani ka in house ke bangila bele namar ngila don PBC tura nama haba don di provisi nimla bentung acting VC hapo nihu nama ka statute kampai haba undon VC uneka provisi intre yang takam mantalada i lara kumno i provisi tura i professor family mara intre ban wanchane i happen shai nama bila i hapo media issue I have no comments to make kata de gajing bakla namar
lada impa aban sini ya pen syai bah hab ai daga jingto nama dikena ke lapha ka kasiti ben kerpati ben wan hang ni apa headquarter tambah iklam jumat jisya lada imut ben wan sini lada impa aban wan apa headquarter ben tre kata ka kam ngatrai di ben ai daga jingto umdi ben bu hasun gumni ya pen pau ba hawai ikwa i tre ben wan lane em ngamla ben wan nomor b apa la sim kum la da isim ke ka kerdan kum PBC imla ben ong ba nganung mon apa headquarter jisya ide ben resign indra ni ong ba siapa in resign ni ai kata kalat ke kerpat di ba letre ni apa headquarter nama kata tangga campus tangga tenak jengi amin ke ke headquarter pi la da impa apa di ben wan headquarter ide ben perbal ta kata ni komunis tangi kerpat ba 5 cm lese ki ban keren ni ide ben syai ke la da impa ben wan sene ai da gajing talk ba impa ben wan sene bangin sutho ba kat kum ka statute ngin kerpat yo senior most professor na paka ni hu campus ban shimti kat kum ka statute ya kene ka kam jo provisi nomor ka statute ka ngapa undang provisi senior most professor pun perform yang kata duty jo provisi kai kata kala syai kedar kat kum ka statute 2A51 Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya